kublai pi barok kini kilong ki kubor bamenta kasngi riki ben kalat patai kubor sarkar kari Iran ya ka jingong u presiden ka Amerika u Donald Trump u bala ong baka United States kala jan yadai bat ka Iran ka ba ka Amerika kan yo ka umpniang ai bat ka jingyai light lut haka strike jongka wa hormones ka Islamic Republic jongka Iran Broadcasting RIBI kala keno ba unong yalam ka Amerika udang shna yung haulo ka RIB kala pendon kamru ya ka wei ka kantin Parsi jong ka kantin Persian ka ut ka pho snew ya ustambai kan phat teng teng ka nguj teng teng ka bam shapo pat usambo kala ong ya kane ka Parsi kabadai ka Parsi ka baju ong ya ubreu ubadon ka jing trang ne ka jing pho snew ki bom la banlong ya ka kantin la ju pendon kamru da unong yalam ba kari jong ka Iran u Ali Khamenei banrki ben ya utram hakipor menshwa ya u Khamenei u balasha penyap haka jing yartma jong ka US bat ka Israel ya ka Iran haka arpu tarik Februari u presiden jong ka US u Donald Trump u laong haka sngi palei baka Washington bat ka Tehran kila ya jan ba bat ka Iran kala menjur ban aitino ya u uranium jong ka kabadei kamat kaba kongsan ka jing ya kren u Trump u layathu hakilat patai kubor badon kalat kaba baha bangin ya soy ya ka jing ya Tehran u Trump u la penpauru baka jing ya kren bat ka Iran kan yaj baha bat ul ai jing mut bakan jing ya penbet kaban wan sian nganget bangin don ka jing ya kren ka basai so baha menta ka kanti ulaong